Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro gini gilong ki khubor bamta kasni. Ka kinhun jongga Joint Action Committee of Border na West Jaintia Hills District ringkat bat wahe shnong ka Lapangap oba Daemon mi lingdo kilalit banya kendo ya menteri rangba ka jilla u Conrad Gesangma bat u simbut menteri rangba u mas nyau bhalangdhar banya kran halor ka jingeh joginong shongshnong hagithan khapwot kamtam kiba imna ka rep karyang. Hadian ke jingelang uwa he shnong Daemon mi lingdo ulay thu hakilat pathai khubor ba umentri rangba ula kular ban shimkhya bat ban yakranru bat u chief executive member jongga Karbi Anglong Autonomous District Council ban penne ya ke jingsuk bat ke jingyatli haprengi nong shongshnong jongki arjila uong umentri rangba ula ong ba un persang kat bala ban yakran bat kibor penya jongga Karbi Anglong ban penne ya ke jingsuk bat ban khanglat ya kinu ki jingkul mar bala ban wanja kumbala jia mensha ka JAC kala pen pauru i ka jing sngokya halor ka jing terwa ban pen khlan ya ka jingdon ki bor phara ki jaka khaput kum ka shnong Lapangap ha ka ba kala kerpat ya ka Sorkar ban pha i ki pulit bar ki sipai phara ki ba biang ha ka leng ka shnong Lapangap khamtam ha ka ni ka por sinsar padi pelong ya ka jing patrolman kasngi banyada na ginu ki jingwan rong be an lani ki jing thombon na ka benta jong ginong shongshnong penslur bar ai jingkermen ye kinong shongshnong bakinla bantrei jingrep klam jing artotin ka JAC kala kerpat ru ba ka Sorkar kan penklan ya ka jingdon ki bor pahara da ka ba ai ye ki tiar yada kum ki lathi ki tiar pahara ki bakham kelyang bar ki tiar penya sa jing sinshar kum ki wireless kali patrolling bar ki wei ki tiar badon kam kani kolong banna banne kham kloi la dadon kinu ki jing e hagi jaka khapun ka jingdon ka bor pahara ka baklan ka ong kan penslori ki pat ba bar kan penjungai ru ye ki jing kolmar ba jingele kti hapdeng ki pat ba jong ki arjila ka kinhun kala kenturu ba ka Sorkar kan penshai halor ka jingpenmi ya ka section hispa reply jong ka Bharatiya Nagaring Suraksha Sanhita BNSS da ka ba ong balada ka dei ban trei kam hathan khaput ka dei ban omkta ye ka jingim ba jingtrei jingta jongginong shongshnong khamtam hagani ka por sinsar padi ka JAC kala mahamru balada ka Sorkar ka khlemle ai banyadai ka hok jingim ba jingim jinglong nongrap jonggi pat ba hathan khaput ka Sorkar hi ka dei ban shimti ya ka jingkirkhli halor kinu ki jingjia ki bala ban kata ya ka jingim jongginong shongshnong Lapangap ka kinhun ka dawa balada don ki jingdu halor ka jingrap ka Sorkar ka deban ai jing pensiu bat jingyarap kum ka bam ka jingyarap jingim bat jingyarap rap shikipat ba basyakta ka jingim jongginong Lapangap ka shong sir namar bom yo lej or ka ba pendik kipat Karbi lada ka Sorkar ka klemle ai banyadai ki kamut kaladu jingim bat jingrap ka ba ka penim ya kipat ba baro usnem laong uwa he shnong Daemon mi lingdo Four hai ngu yo blay lai ngi kene kalat kam tam apa ngi yo kan dikinto bari deputy chief minister jungi master parangha pat kum jurui honorable chief minister Conrad sama kechingle jungi hangne bani kinto bari kalong na komenta ka im ka yap jong kinong song jungi hante Lapangap kamala poj ngatrai hakupun kila yo i lana kila yo skau je kene kicing cencar ke bangi ke mungkin susnang ilamat sibun kicing sya leben ya kicing dai bat ka rep karyam dai na kata kata ngimpan se tum kinong susnang ya hapan wan mata mati ka kurmet pan kicing rap khamtam makin ai ki lat cing dai ngi kinong susnang nang mungkin nang jo ban lek hot sup yo te kuba pakete kisaka te keba kongsane ru pelong ba oi nageleng jungi kinong susnong yo i ba hagme de pa kuba namar ba manta nadu kini kini singi kuba lo i te kuba mi ai apre lan yano ru te kumut ba yo i ba hadu manta kuba lo bon bola sem ndai bala katar ngi dan terpati ke kormen bala katar ngi nageleng jungi kinong susnong ngi hapan yo kalan panlek hot yo to kuba te gejor ko po ka jingtu nong is ngau thu na galeng jungi kinong somsnong thakabe dei bat ka kamrep kamreng nama nadu ka nadu bunai chun
pada hadu mentang im yo lat dan lek pej lane lek sumar yo kwa lane yaki ki bangi thunga ki tegi saka tegi jingdu ngla se tho lapa bangi sibon ki jingdu andai wal laga taro lada dei ba sayo ko bangi kum ki dong chung nong im yo ban ot ko mot ba ka ap ka jingjam na ka jingjam tngan na ko ta chung ki dong sang snong te na kata kata ngi kerpat yo government usia ba ba en ai ke la chingrap na ko ta chung ki snong nang ba ki kun ki ti bat ke ka ki kun jo kisnong ke baro kinom ya tngan hakano ko ko tanga ta ko lisbo hak jingi syam jingi bati honorable chief minister sikon sa sama I kulan I galat pan ai ke jingi da ko ta chu ki nok sno lok hi dawa am ya hakane ke meeting ke bi chong meta lampat ong lanu tong bai dang kular ban ya kren bat ki por bahlon ki batai pe chong ka autonomous council chong ka west garbi anglong nang ba kinla ban ai ya taka la kano ko por ki la ban ai ngi ko por knam hum ngi kum kinong sung nong sing sing Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.